khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Executive Committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council, hapoh ka jingïalam jong u Chief Executive Member u Bah Shemborlang Rynjah, ki Executive Member bad ka jingïadon lang u Chairman ka KHADC u Bah Strongpiller Kharjana, ki la hiar sha Ïewduh ban ïakynduh ïa ki paidbah nongshong ïew kiba die jingdie khamtam ha kaba ïadei bad kito kiba wan die jhur ha Ïewdiehlang. Na ka liang ki nongshong ïew ki la pynsngew sha u CEM bad ki dkhot jong ka EC ïa ki jingeh kiba ki ïakynduh. Kumjuh ruh ki nongrep kiba wan die ïa ki mar rep jong ki ba kumno ki mad jingeh na ka jingshah ot kilo ha ki mahajon, ha kaba ki ot 1 kilo na ka 10 kilo. Ki la batai ruh ba ka jingot kilo ka dei na ka daw ba ki don ki mar kiba pyut, kiba hap ban bret, na kata ka daw ki ot ïa ka kilo. Ki la ïathuh ruh ba kane ka dei kaba ki la leh naduh mynshuwa bad ki dang bud ïa ka haduh kine ki sngi, kata ruh ha ryngkat bad ka jingïakren. Na ka liang u CEM, haba kren ha kane ka sngi, u la ong ba ka jingwan jong ki ha kane ka step ka long ban sngap ïa ki jingeh bad ki nongrep kiba mad bad ban sngap ïa kaei kaba ki nongrep ki pynpaw. U la ong ba ha kine ki khyndiat sngi ka council kan sa khot ïa ka jingïalang ïa ki seng nongrep ban ïakren halor kane bad ban sngewthuh shuh shuh hashwa ban ïaid shakhmat. Ngi ot kam 2 lane 3 kilo kat ka jingïamon u Trai, kat jingmon ai, kat ka jingïamon jur. Da mon jur ngim kren. Ka bun long, aman ban kine thaw shi thaw. Ka bun bang ngi thaw shi 3 kilo, shi ba wa. Mo ne ngi ïa u ba put, ban ka long fix ban ka ba ba ba. Ha ban long long ngi tok na. Ka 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 daw shi. Kine lagi thaw ine u sum kane u don 50 kilo. Apa u don? Oi, tam shi spah gram ni 50 gram ni juta ke. Ai ka buat ka ini ai ka tam ka tam ka buat ni nong tu ba yo nong la ni ke. Bila ka in ai ot ngim shim jubor, ngim shim jubor, ngim shim jubor ka long ka jingïamynjur lang. Ada yang tak kata, kalau dia tu apa saya? Em, ki ot te chi. Ani ka kira kita kilo dei. 10 kilo ïa kane. Kamar ada kadang 70 kilo, 70 kilo. Ot te ka kre kumba ka don. Em, ka kre ar ki ot. Tam na la ni kau ne so ken ni chu no la ko ta ka dor ka. Tam na. Ki hikit ta kane ka kriak ni ma. Ki ko shwe na kriak ba ni so kane ma ko. Mo na ko shwe ni ko 100 kilo. Lai kane so ken. Oh, lai so ni. Ma ko apa mi? Apa mi ni kriak? Jot umi kinya. Sbu nu kinya da tu ko da tu sai. Ka ko ko em ti berba. Ka ko. Mat tang kata. Em, te long phi wan hangne ki sei, hap sei suk kan saro ka thew ka khreh. Nangta ba dei. Nangta ki sawat ïa kane pat. Ka bak ïa kane ki ot. Ki ot nangta ki ot ïa suk kan ki ot. Ki sa ot tam ken sa kilo na kilo. Ka shong ka tu ki ïa kane. Tam ma sum ïong ba ki kane. Extra ba nau ni sa. Teng ngi la ïakut ngi ki trai mo, ngi la ïakut ba ong wei mynta peit shop ba. Teng teng ki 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 ba. Ki ong kumno. Ki don ki briew ki boi ïa ki teng. Ki don kiwei kiba sngewthuh, ki tam bai ki don bad ki briew kiba kham sngewding long pat ki ot. Tangba ong mar la bha te. Kumta phi mar i kumta. Nga la se ba ban complain long kumta. Nga don ki lehrain ngi nga ruh. Ym don ki nongrep ruh ki ban long thik baroh khoit, ym don ki nongthik ban long thik baroh khoit. La ki jong ki jong ki jinglong ki long kumta. La du mynshuwa ki la ai kumta ki ngi ha wat kumta. Padu, ïeng sha tu ïa sha Umar sikit. Hadien ba dep ot. Kita ba ki ot, ki ot kumno? Kajuh. Dkhar ot san hi. Te kumno ki nong biang na to ka, na ka ayu jong nongrep hi. Wan na phi te kumno phi along zero. Kumno da phi shah ban ot ïa uto u dkhar, ka mar phi kam ïa. Long shino shino phi supply kine ki mar. Te ma kumno shi, kumno shi te ma ngi ki nongrep pat. La ngi ki nongrep ngi wan ban dei ma ngi nong lyngkha. Ka la ngi ngi u mar ngi thep special. Te ka mut kin ot beit 1 kilo na 10 1 kilo. Mut don 100 kilo na 10 kilo. Ma te ngi ki nongrep te ngi duh lang. Te ngi mlien te ban ngin thep pat duh ba. Noh ba jot ba rit te ngi la ai noh ta ka ngi ai noh ba rit ba pdeng ba heh. Te ngi la jied nong tu pat ngi long ngi duh nong noh ma ngi pat nongrep ka lada ki ot noh ha ka 1 kilo ha ka 10 1 kilo. Te lada long kham kham la jied ba mo. Ka shong hukum kum ki nongrep ngi lada ki don pat kiba na maidan ki thep kum ki thep lang. Ba tu ba jot ki thep lang ba ba rit ban te long ngi pat la leh special ngi duh nong na ma ngi lada ngi pat ngi leh kumtu ruh ngi long kumba ngi leh beit beit ki nongkhaïi la wan la kumta te la long noh la ki nongkhaïi ki sngewthuh. Kin dei ban pyrkhat noh ïa ngi nongrep kan. Ki dei ban pyrkhat noh ïa ngi nongrep kan. Te mynta ma ngi kit ngi kit ngi ma special. Ki ot ka ju. Ngi long ngi duh nong na ma ngi, ngi duh nong ma ngi. Dam sa ngi thep la byrni te dam sa ngi thep la byrni. Ni byrni la. Long kata kin hap ban ïa ni kiba heh ïa baroh khoit kin hap bad ka mut ïa u mar Khasi. Kumta kin kwah ïa kata kin shisha. Ngi leh ha dukan u dkhar ngi thep khaw. Ba ong ot shi kilo tang phaw ngim rai kyrkhat. Ot ne phan, ba ong ot ne phan shi kilo ar kilo ka byrni. Un ym ot. Uba pur ruh dei jong nga, uba bha ruh dei jong nga. Jingshisha ngi dei ban pynïaid lang kein ïa baroh kein. Ayo. Ma. Ngi ruh nongrep ngim im, u nongwanrah u supply ruh. Nong ngi ïoh lang kein. Ngi ba bha ngi la tong ngi sngewthuh bha ngi thied. Leh na ka dukan dong. Ong shah. Ong don phan 53 kilo, 53 kilo. Ong shah ban ot, shi kilo ong shah. Ong diang ni ïoh, u dkhar ong shah ban ot. Ni ma tu ni hap ban ot kilo. Ni u dkhar ong hap ban ot. Teng phan hap ban ot, teng phan hap ban ot. Jawab. Ïa, mynne ne ba shi phan sar wat kilo ne. Da ki Khasi pat ki ong lada phi shah ba ki dei ki nongthied kim thied. Dei ne dei kata. Ki ong ki nongthied ki nongthied. Lada phi ki nongthied ki nongthied. Lada phi shah ba ki nongthied kim thied. Ki don hi kiba thied. Dei tong ko shu bakla mynshuwa, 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 mynshuwa da sdang ngi ot kilo dei. Nga la im ne ïoh naduh da kita naduh 12 snem. Ngi wan dei chur ngi chur ite. Nyngkong ngim ju ot kilo. Ma, ki don kiba thep ïa u ot. Te ki ot noh ïa ka kilo. Da ki ot noh ïa ka kilo, te ki don pat kitu ki bym sngewthuh, ki wan ki thep lang ba ot ki hap ot ong. Te ngi pat da ngi thep ïa ba bha te ngi ba la pang met noh ma ngi kein, ngi duh nong noh ma ngi ba leh bha kein. Sngewthuh. Ngi ai ïa u soh ba bha, hynrei ki pynlong lang ba ot. Kata kein. Ka mele ka, ka ngi sngewthuh te, ka ba ot ki mynne te. Ïa ba u dkhar, ba u dkhar u shah u ot kilo. Dei ne dei ne. Tu berarti malah dukan. Ïa ma phi. Ta kein ki mynta long kumne ki nongkhaïi ki dei ban sngewthuh. Lada um trei ban ot lai dei kein. Ma um mynta um ot kilo. Kata kein, kata kein. Ngi pat mynta, ta kein mynta, shi kren ta ngi hangto kilo, hangto dkhar ba dei ki. Sngew ïa ki nonglad pathai khubor hapdeng jong kane ka step kaba ka council jong ngi, ngi la ïa pynbeit ban wan jngoh ïa kane ka ïewdei lang, kane ka ïewdei jhur, kane ka ïewduh. Te ka jingwan jong ngi ha kane ka step, hadien ba ngi la ïohi kumto ha ka lad pathai khubor ïa ka jingeh jong ki nongrep, jong ki nongïalam jong ka skhul jylla. Ba ka la mih ruh katto katne ka mat kaba dei ruh ka District Council ka jong ngi. Te lei jong ngi ha kane ka step, ngi la pynbeit lang na ka liang ka EM bad katto katne ka MDC ban wan jngoh ban sngewthuh. Ka jingwan jong ngi hangne ym eh ban ym ba ngin sngewthuh ïa ka daw tynrai, ïa kaei kaba ki nongrep ki pynpaw, ban sngewthuh ban ïakynduh ïa ki nongdie ha kane ka jaka. Te na ka liang jong ngi ngi wan hangne tang na bynta ita hi ban ïa sngewthuh lang ïa kaei namar ba ha kine ki khyndiat sngi hi, na ka liang jong nga kum ba peit ka ïew ka hat, ngan sa khot ïa meeting ïa ka seng ki nongrep ban sngewthuh kham bha shuh shuh kaei kaba ki angnud na ka bynta ban pynbha ïa kaei kaba ki wah tang ka. Nong kaei kaba ngi lap ne ma ba ngi ïakynduh bad ki nongïew ne. Ngi ïakren ruh ïa ki nongrep ban die ki jhur ki jong ki bad kumjuh ruh ki nongthied. Kaba nyngkong ka lap ba ngi lap ka long ba ha kaba ïadei bad ki jhur ma kum sohsaw bad u kubi. Ka don kata ka jingot kilo bad kata ka jingot kilo ha u sohsaw bad u kubi ka dei ba ka da don ka mutual understanding, ka da don ka jingsngewthuh jingmut hapdeng ki nongrep bad ki nongthied. Te kata ka jingsngewthuh jingmut ka long ba u sohsaw bad u kubi ki dei ki jhur kiba lah ban kut kloi. Te haba ki nongrep ki wan hangne ki sei ïa utu u jhur jong ki, ki thew ka kilo. Ka mut ki thew shuwa ka kriah ka jong ki ka don ka kilo, ki sa ot ïa kata. Ïa u jhur pat, ïa u sohsaw bad ïa u kubi ki pynshong dor katkum ka jinglong jong u mar. Lada dei u sohsaw don ba kham kut khyndiat mynta, ki ot kilo katkum kata ka jingpynbeit ka jong ki. Ïa u kubi ruh ka long kumjuh hi mynta namar ba u dei u mar ba lah ban kut kloi. Ha ka jingsngewthuh jingmut jong ki nongdie bad ki nongthied, ot kilo katkum ka jingdon jong kita ki, kaba nong ki ba kham sniew ki mar. Kata ka dei kaba ngi shem, kaei kaba ngi shem ka kren bad ki. Ka mut ka don ka jingsngewthuh jingmut. Ïa ki pat ki mar kum u kajor. Kum kajor mo. Ka jingot kilo ka long nyngkong ïa ka kriah. Mo, ïa ka kriah, don kiba kit 100 kilo, don kiba kit 140 kilo katkum ka jing ka kriah ka jong ki. Hadien ba la dep ban ot kilo ïa ka kriah pat, ka don ka jingot ruh sa ïa u jhur. Ka mut ïa u kajor. Te ngi la kylli bha balei pat hadien ba la dep ban ot kilo ïa ka kriah, balei donkam pat ban ot sa ïa u jhur. Kaei kaba na ki nongthied ki ong kumne. Mo, sngap ma kane. Kaei ba ki nongthied ki ong ba ngi thied na ki nongrep shibun noh 50 kilo, thied lump sum te, thew beit 50 kilo. Na ki leit die na ki liang jong ki pat ki die khutia. Mut ki die 1 kilo, 2 kilo, 3 kilo kumta ter ter ter. Te man la ka kilo ba ki die, ong noh ki die 1 kilo mynta. Ha man ba ki die mynta kam lah ban long ba kin shu duh, shu biang beit thik u jhur, un don beit thik 1 kilo, u lah ban tam mo 50 gram ne 100 gram. Te katba na poi kata ka 50 kilo ka mut u la duna noh te to na ka 50. Kata dei kaba ong ki nongthied kein. Te na ka liang jong ki nongrep ruh ki pynpaw ïa kata hi. Ka don kata ka jingsngewthuh jingmut hapdeng jong ki. Te hynrei ki don ki por pat kiba hapdeng ne ïoh ne ki don ki briew kiba sngewthuh, ba ki don ruh kiba shim kabu, ki lah ban sngewthuh ne. Ki nongrep bad ki nongthied kiba bha ka jinglong, kiba sngewthuh ïa ka eh ka shon jong nongrep, ki ïa don ïa ka jingïapynbeit para jong ki. Hynrei ki don pat kiba shim kabu te kiba mut ki lada dei ban ot na ka 100 kilo, ot beit 10 kilo, ki ot beit 10 kilo. Lada u mar u bha u sniew ruh, ot beit 10 kilo. Kata ka dei kaba ka na ka liang jong ki nongrep bad ki nongthied jong ngi. Te halor kane ka jingsngew ka jong ngi, kumba la ong u CEM mynta, na ka liang ka jong ngi kin sa wan ka seng jong ki nongrep. Te hynrei ïa kaba ngi lah ban shu ong ba ngin pynduh noh ïa ka jingot kilo. Kam lah ban long kata. Mo kumno ngin pynduh jong kilo haba shang ka khia te. Don u mar uba sniew noh ta hapdeng ka jingdie ka jong ki. Na ka liang jong ka council ka jong ngi sa shong pyrkhat bha, mo. Ngi sa shong pyrkhat bha kane ka kam, ba kin da leh bniah bha, ym dei ba ngin shu shim rai kyrkieh. Don kiba ong o ba ka don kata ka ai jong ka seng ban ym shah ot kilo, hynrei ba ngi wan hangne pat ngi sngewthuh. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh bad ka jong ki nongthied ha kajuh ka por bad kumjuh ruh ki nongrep. Te kumba ju long hi ïa ki ïew ki hat ki jong ngi, ïew ki hat ki jong ngi la ka long ha sor ne nongkyndong, kaba donkam eh ka long ka jingsngewthuh jingmut, mo. Ka jingsngewthuh jingmut hapdeng u nongdie bad u nongthied. Lada kata ka don jingsngewthuh jingmut hapdeng jong ki, kan ym don shuh kano kano ka jingeh. Te hynrei kaei kawei pat kaba ngi lap, ngi lap ha kane ka sien ba ngi hangne ka long ba kine ki nongthied hangne ki ong, ha ka por ba um don u phan Khasi, ngi thied u phan na u dkhar pat, u phan um shah pat. Um shah, hap thied da u ong 50, 50 beit. Te ïa kata ngin sa, kumba ong CEM, ngin sa shong na ka liang jong ka District Council, ngin sa peit. Ngin wad kata balei ka long kumta mo, mynta ngin sa kan long ma mane ba ngin sngewthuh bha. Ka dei ne em kata ngin sa wad ne ïa kata. Ngin ka liang ngin sa shong, ngin sa pyrkhat bha te. Ei kaba ngin peit ngin leh ïa kaei kaba bha tam mo. Kham da peit sha khmat ïa no ruh ngin peit lang ïa u nongrep ruh kajuh ka por, ïa ki nongkhaïi ruh kajuh ka por, ba ki dei ki jong ngi hi mo. Kin ïa im lang, kin ïa beit lang namar kata ka thied. Ka ïew ka hat ka dei namar ka jingïa beit lang ka jingthied jong ngi. Kan ym don kano kano ka jingleh sha khmat na ka liang jong ki.